Haka Sinjam ka bathumu ban kintiu ya ka kam yelek kai set sulai haka jela Meghalaya ka Shooting Association of Meghalaya haringkat ka transport ka jela haka pratrik naitung kilaya soy ya ka Memorandum of Understanding MOU bat ka National Rifle Association of India NRAI. Ya ka nika soskular laya soy hapdeng u President ka SAM uba John F. Karshiying udidi Shira MCS Director ka Transport bat u Secretary General ka NRAI u K. Sultan Singh haka jingadan lang u Menteri Rangba ka jela u Conrad K. Sangma u President ka NRAI u Kalikesh Narayan Singh Diyo nalor kiwepan. Kani ka jinga soy soskular ka thumu ban plie kilat kilinti ban shnai ki jingtei ki bayadei bat kani ka jinga lek kai set sulai ha Meghalaya ki baya ringkat dor bat ki weipat ki jaka set sulai ha ka perthei ban pentri kam ya ki program ajihikai bat ban itho bat ban sandore ki sap ki phong nadu ki kerdan ki bahapo hadu ki bahakli do. Kani kapan paru ya ka jingkot jingmut ban pelong ya ka Meghalaya kum ka wena ki jaka ya lek kai set sulai ka bapau kman hapo kari bat ka perthei. Ka jingthmu jong kani ka soskular kalong ban shim ya ki senjam ban shnai ki jingtei ne ka jaka set sulai kat kum ka standard jong ki jaka ya siat ka perthei hapo Meghalaya ban pentri kam ya ki program ajihikai bat coaching ban itho bat sandor ya ka sam nadu ki khna hadu ki nong siat sulai. Kadai ru shibenta na ka jingkot jingmut ban pelong ya ka Meghalaya kum ka wena ki jaka ya lek kai set sulai hapo ka ribat ka perthei. Habakren ha ka jingalang u Menteri Rangba ka jela u Conrad K. Sangma ula pediang sengobha ya ka senjam da ka baong kani ka jinga trelang ka kedo ya ka lenti ka bathmai ha ka history ki kam ya lek kai sports ha Meghalaya. Ngisgo sarong ban yo ya trelang bat ka NRAI ban pen ko bori ki samla jongi bakin don ya ka jingang not ka bakham kraw ha ka jinga lek kai set sulai. U President ka NRAI u Kalikesh Narayan Singh Diyo ha ka jingkran ulaya ro ya ka rukam perkhan ka babet balashim da ka sorkar Meghalaya da ka baong ka than chatei la mingi kadai ka badan kerhai ki sap ki phong hakikam sports. Kani ka jinga trelang kan te ya ka nongrim na ka benta ka Meghalaya bahkan kela long ka jakaya lek kai set sulai ka bapau bha hakisnam ki banwan. Nalor kata ulo ongru bakat kum ka MOU ka NRAI kan pelong ya ka wei ka Open India Championship manla usnam ka ban kentiu shu ya ka yok ka kot jong ka Meghalaya namar hadu palat sawa jarngot ki nongelek kai set sulai kin wane shimbenta na ka benta shibnai kenti da ka bapelut na ladi ya ki jingdot jingsap barwa. Ka MOU ka kedo ya ki jingkit kli ringkat lang ha ka bayade ba ka jingsna ya ki jingtei ka jing ai jinghikai ka jing penyo ya ki tiar kitar bat ka jing pelong ya ki jinga kop set sulai ki bahadin habut hapo ka jela. Bala kami lenti ba ka ni kan longru kum ka nuksa na ka benta ki weipat ki jela bakin buat ya ka ni ka senjam.